đẹp đường ulami dù mau ba khăn là bên khi cùng ba quen cam ule si chinh yap cam la ban thế Giêsu Christ lòng non cho la bên la ya kỳ non ya le la ma jing chop tu ka we I see by light try journey na jing tep la mi pa what I'm so see what is like ya do ya la ki man jing chop ka ba crown la bên pháo cái lên cả bờ thế kia rồi ya ulei ha ai ba những xem Giêsu ba la thêm la tia jing tem om ngam ban xem jing cho cả ba crown ha ni la bên pháo jing nhập xa jing im u kus long can quên ha ai chụp những xem Giêsu ba la thêm la tia jing tem men ta om che jing đi pa trong try in nek men ya ro ha jing wai ya ki kam phela ule la da ha u sha nya skem boy jing dong kam la ban khu in job jing e la ki bu jing ya pu try long jing in ki ba du jing ke me what on so see on try em happy lúc ngàn ai chinh chọc ta ba crown ani la bên pháo cái lên cả bờ thế kia rồi ya ulei ha ai ba những xem Giêsu ba la chem la thia jing tep om ngam ban xem chinh chọc ta ba crown ani la bên pháo jing nhập xa jing em long ca đường rem ha ai chu yên chem Giêsu ba la chem la thia jing tem men ta om chem angel ba ting shan ki yang hak ma jing kam ka jing tem ki ke li ya nu pi wan ba lei pi ya wa you please have deng jong pi ba la ya Kile no ulami pan Jing chọc cả ba crown hani la pun pao ileng ka bơ thấy kia rồi ya ulei ha ai ba những xem Giêsu ba la chem la thia jing tep om ngam ban xem jing chọc cả ba crown hani la pun pao jing nhập xa jing im us long ka du rem ha ai chu những xem Giêsu ba la chem la thia jing tep men ta om chem Ka phang pedeng jong ka Khubor Easter ha ka bakum kri ka por ka long ka jingni pat
ka jingjok ia ki badon ka jingkerman baim ka jingmi pat ka jingjok ia ki badon ka jingkerman baim ki paralok pa ngakwa bangin ya phai khindia ia ka bangin pet kamut ayu kane ka tien ka jingmi pat kadon ka jingthau ka bakumno na ka berta ka jingim jonga bat chaphi kani ka tien ka jingmi pat kamut ka jingkhi empat hadin balalaya ka tien ka jingmi pat kamut ka jingkhi empat hadin balalaya kum ki banget inget chapang ka jingim hadin ka jingyap da ka bapen shong nong rem halor ka jingmi pat ka jong trai unam plim ubait ya jingi Jesus Christ ngidon ya gane ka jinghe baka jingyap utra Jisu bat ka jingmi pat jogu kide ki jingthmu bakentang ublay nagabta jongi ki priyo ki bappa namar de limba ka jingyap ka jong trai Jesus Christ halor ki dingna balasius siudat ya ka bainom ka pop ka jonga bat ka jong ki priyo ki bangai bat ki balap diang yahu bat ulo penio pat rohangi ya kata ka Jesus ka babat ublay haka basisin ngila dukno menba ki kpa teman ki kini teman jungi Adam bat ka im kila le ya ka pop persya ublay haka kper eden kat kum ka jingat ho kitab Genesis kanunong gabalay ka khat ka bnikong terter ka shiti baar kurim sanunong ka khat ka bakat pra ka ong kumni te ki barok ki lom na ublay ubla pnya sukno yani haladihi da u Jesus Christ bat ubala IT hangi ya ka jingpen tray ya ka jingpen yasuk bat ka jingpen pat jongku kalong ka jingkan ban jadi ki bangiru ninyo ban im lambat u hangta banen u Jisu sisiru anga ga gospel ga jong yanis khat wajun ang khat ka bar pusana pun riyo kumni ngalong kata ka jingmi pat bat kata ka jingim tau bangai hanga la kulaya unyo im baru priu baro uba im baru bangai hanga un om yap lanuru ki parok bait namar kata ka isda ka gasngi haka baki kristan keleng ka perthai ki pendan burom yo blai da ka jingkaman lengba ka jing shakriblai ban kan mau snongo sno burom ya ka sngi ka jing pat ka jong Jisu ka balong ka jing job utrai halor ka jing jingyap bat ka bal penyo hangi ki bangai ka jingkarman ka baim haba phai sing ka tien ka jingkarman ka baim lesing ngila ban kendi balai ka jing pat utrai Jisu kalong ka jingjob yakibadon ka jingkarman ka baim la dengan pet bat ngin phai sing ka tien ka job lei ka yathu kumni ka om don ubahak om don ubairu kas ka shiti sigin ang rom ka nang balay lukat ka basipo nang ta susu ka ang barok kilaya sakmano kila tula bam mentoy lamno ka shiti sigin ang rom ka nang balay lukat ka bakatlay bamin kata pila long klam ukris ki bomdan ka jingkarman bat ki baklam ublaya ka berthay Ephesus arla nang lukat ka bakat bat susu ka tiyan ka joblay ka ang ka bainong ka pop kalong ka jingyap ka shiti sinong rom ka nang guman riyo ka khat ka bar kulay kita ki khat ki bangala kadaw shakmat ki batay bat ki pensisya ya ka jingim jongi ki riyo ha ka ni ka sla jong ka ni ka porthay bangilong ki riyo ki basakma nilong ki riyo ki bappa bat ka lenti ka jongi ka long sha kata ka jingyap namar ka ong ka tin ka jong play baka bainong jong ka pop kalong ka jingyap Henry ni aingo yo blay. Bo blay jongi ula thau yeni ya kalai. Uda pun paru ya ka download ka bakhu ke jongu. Lengma ka ne ka tien ka jong blay hangi ki priyo ki papa baru ang kum ni. Nabangam dan ka jing snow ha ha ka jing yap jong uta ubayap ang utray ublay. Nabangam dan ka jing snow ha ka jing yap jong uta ubayap ang utray ublay nila man siyam ya gani nagi kitab Ezekiel kalau nang bakat pra ka dukat ka balay kuar
nang ta shu play upan pau uong kum ni na bau play la I kata ka thei kat bau lai ti no yelo khun bla kha mar wei bau e ru bang ye jo nom jat shu henry un yo ya ka jing em bom chu kon gospel ka jo yanes lai le nong ka khat ka ba khat ri ki paralok ba I ngi barok ngi la de ban jot kat kun ka tin ka jo ble ngi la de ban du ya ka ta ka jing sup ka ba bat ble ban baru ble da ka jing I ba ka ba bom chu kot ka jo ura thau ka la pamangi ngin yo pan na ye Apostle Paul ong ha ka sithi ka baning kong Petrus ka lanong ka baning kong khot ka ba lai ka jing ka khu yo ble ka yo pa in Jesus ba tra jo ubakat kum ka jing isnai ka ba crown jo ula pen khar sin ni sa ka jing kerman ka ba em da ka jing ni pat u Jesus Christ na ka jing ya nama kata ni small scam bagi don ka jing kerman bangin lai em na ka jing tim jo ka pop bat ngin sayo banya dan lempar utrai ha ka jing sup ka bana ki parlok ba il kala panlong le si ha ka jing em jongi ngidon ye ka jingal le hala marway kapok kapen rem yangi mal ka sngi bat ngidu thia du dem ngi snow marway ngi snow gorded e bat ngi snow ba ngimdon jingkan man shu bangin dang lai im lengma ka ni ka por ka Easter ka kwa ya ka ban yathu ifi daga jingkan ia kan jing shisha bau jisu la banyarap epi ula banyarap yang ba unsat khot ye di pot ki jang un penyoru hangi ya kata jing suk ka ba shisha ka ba ni anglut ya ka ba ni yo ha ka ba ula kula ro ya ka jing suk nga ino api ya ka jing suk nga ai pi kumba kata ka perthai ka ai nga ai mangapi wat ki kuslai nagadon mo chapi lemne wat shakti na berkata ni dan ka daw ka bakraw ban le ka ben alor ka jing jok ka jo try ya ka jing ya ka bal peniyo hangi ya ka ne ka jing ker ben bangi barok ngin la im bat bangin sedan lang lempat law jo kenra ku jongi hangta haga jaka haga bau lapen kre na ka banta jonga ba jopi haga shiti baling kong koren khat salang lo ga khat ko khat nyo ga ong kun ni te la de yo Chris sham la pen ni pa ke jinge jopi ka long ka bathala phi dan sa ha ka po jopi to ngi da so kemen na ba kata to ngi da shat kemen ru namar ka Easter namar ka jingi pat ka jong try jong Jesus Christ la pen yo ingi ya ka jingker ben bahaba ngi la le shisha ka po bat habang ilatit bau jisu la sha ya ka jingya ya ka bau la long ka jingknya ya ka ban pengkhu igi pok janga ba jopi bat an habang ilalet no nen ka perthai kum ki bri ki la yoma ya ka jing sat khu ka jong jisu ka bada ka snam ka jong jisu ngin yo ya ka ban ya shong lam ba u hang ta ka ri ka bau lekular ya ka bau ong ha ka jaka ka bangadon phiru phila ban no to ublei unkar khu lengba ka ni ka Khubor ha ka por blai na ka banta ka burap ka